kat nang mi kisngi ka jing lap election na kawe ka jaka kelas tang bancong shit kham tam na kiseng san partai ba per ke balapan kre ya kan ke election MDC ki paj ba ki bal ap kemilanti ya kan ke election la sistem kin sa yo e kalar ban tap vote hak ar hoi tarik banai ba ar menta usnam halin ke jing ap kemilanti ki jongki ka bala sistem kiseng san partai ba per ki labon kam man le chapaj ba ban penitho ya ki kartong ki jongki bar kumjo ban pa ni ke jing kashan na ki paj ba kasyong hakarai jong paj ba ya nu ki parti bat ki kartong ki ban pha sa ki ar tadi ki district council ki baron ka jala ki sengsan partai ba per ki la durut la ka jong ka kam hakaban pesngo tho ki paj ba spang kanong rim ka jong ki bar kasyong hakarai ka jong paj ba ya nu ki ibit ban pha sa ki ar tadi ki district council ki ban salong kan ni ki election MDC kisang sain partai ba per kila deb an penaya la ki jong ki kertong la kadaya po ki HEDC bat po GHEDC ndangi pa sa po GHEDC kisang sain partai ba per ki balapan kre ban ya khon ya kan election kham tam na musnya ngat konstituensi ki long ka NPP ka ba kan pen ya khon biang dau ba pasmun dakar ubadayu MDC la arsin kenti ba pasmun dakar ubadayu MDC na musnya ngat konstituensi uban sa airang biang hakan ni election MDC na ka NPP na musnya ngat konstituensi ka VP ka lapan krep ban penyekun da uba dami wen hi el rambai uban aireng na kaseng VP pesya ya ki pat ki kartong ke ban sa aireng na musnya ngat konstituensi kaseng UDP kan penyekun da usamla wailat sengshai uban sa aireng na ketiket jong kaseng UDP uba pen krep ban aireng hakan ni election MDC na musnya ngat konstituensi pesya ya ki pat ki kartong ke ban sa aireng kaseng kongres kan penyekun da ba brosen sengshai uban sa aireng na ketiket jong kaseng kongres hagan ke election MDC na museng ngat konstituensi pesya ya ki pat ki kartong ki ban sa aireng kumjuru kaseng BJP kan penyekun da uba shanbor rambai uban sa aireng na ketiket jong kaseng BJP hagan ke election MDC na museng ngat konstituensi pesya ya ki pat ki kartong ke bansa aireng kumban chupan kan mau hang ni ka musnya ngat konstituensi ka hap haga MLA ka hap haga clear konstituensi but kum nin pai kan yet syaka election MP ka baladeb ka bagi seng partai ba per ki yo ki wut ki ya clear konstituensi pasang NPP ka yo Andrew Hajar Sispatam kaseng VBP ka yo khat kendai Hajar Sanspa ni pra kaseng UDP kayo 10,000 aspa tam bar kaseng kongres kayo 10,000 news pa tam ladang ipai sa kani election MP nyo i ba kaseng VPP kayo buon tam ki won hanrei ya karai ka bakhado ka syong hakipaj ba ino ki ibit ban pa sa ki district council na musnya ngerengat konstituensi na pedeng kini ki kertong